Habaya day bekacing klat kensan kawai kalong kami berka hybrid kabadang license karta hanarang kibala klat no hadin kajing syabat haka boarding electric menta kasngi kinong yalam ke Confederation of Riboy People CORP lingbau ba Marcus Macri General Secretary ke CORP sengkmi kila penramjur ya ketenan MEECL barkila keno ba kate kajing ja kala ja namar kajing termur da kinong tray ketenan MEECL bar kajing bam shimkia ban lejpej iki signar boarding. Halor kete ke jingja na kalian joka seng kala pharu ya ka kerwo syakite ki bahayeng ki balai kendu ya kete ke jingja ka bas ngausi hakaba kila du ya arngut ki mesim brio tang namar baki syabat boarding. Ka CORP lingbau te nong yalam kala kentu ya ka MEECL banang ni syakmat ka deben betha ya ki nong trei bakin pej baha haman la ki jaka bat kidong kenang bakum kite ki jingja kim dei syu banja nang ni syakman. Nalor kata kila dawaru na ka MEECL bala kumnu ka deben ajing erap ka bakerpang ya kate ka longgiang ka balai kendu ya kate ka apot ka bas ngausi. Nagalian dungi ka Confederation of Riboy People ngidap na kajing sngokya ka bakraw. Halor kajing tukun no jong uniu sainar boarding. Apo kate gesnom hadu lajau put bangiladu e yo angut kimen sebreu. Te kani ka long ka penlong yengi ka seng ban dap na kajing sngokya ka bakraw habede bat ki nompen no kmi jong ani ka tanat sam boarding ba nagai ka daw ba kamla ban bat pej nama ba kani ka jingja kat kum ka ba ka jingyo jingtip jong ni uniu sainar lat kut den u chisen handai nakaliang jong ka tanat sam boarding kam sim la sim ya kino ki initiative sim kya habide bat kani ka kam te menta hadu put uja ba hajing dikut jong ba arsin ngiladu e kemen simbreu te nakaliang jong ni ka sen nisno banong ban ketujur ya ga ne katnat sam boarding ba kadai ban pej parman na kapor syakapor kamtam ban penbiang ni kinong trei joka bakum kini kijingja ki basmusi kinong dei ban jasyu nang ne syakman badah keju ga poru ngakwa ban kren ye ki nong search nong ki baper po ne ga than ka dong ga jongi ba kin na pej kmi ba ya kini kitnat sam boarding ba kim dei ban don kano ke jing thot khnang bangin lain na kene ke jingja ke basngsi kumba kalaja hapo kene ke snong narang kalong ga e ba asngu shathai ba lada kum kini ke jingja kinang jana ne shikmat lada ngim pikir bha tenga asngu ban ke tujur ya kene ke tnat boarding ba kam ne shu bandang le terti nang ne shikmat bat kum juru ngi ketu ya ka ba ka de ban long ke ba lapej perman na ka mentar ka jing mentu jong pai ba Nakwaru ban keren kenjat hamne habide bat kani ka jingja sungsi apo snong narang haduk ba ngiladu ki anu ki men simbreu ban nakaliang ka MECL ka de ban le kini ki longgi ki bamat kani kalanon la ka de ki compensation le ne ki bentai ba pher bakat kum ka jingdewa jong kani ka jingja ngatrai ba nakaliang jongi ka seng ni dawajur ya kani ba nakaliang ja ka tnap samboding ka de ban le ya kani ki longgi namar ba ngim kwa dalile lu em ba kum kini ki wanja po ka shnong ka thau ka bakhut ki jongi namar kini bro khot ki ja de namar ba jing bom sim khya he nakaleng ka tanat borde ba ka klem da pej bha ba don ki tanat ding ba don ki ding ki sik ki baka ki ba don hapo ki lenti ki ba de ba ki lenti ya breu la ne kino yin tengas ngo ban ketu ya ka MECL ba ka de ban sim khya mardon bakani ki jingja kam kanum jasu skman